Pajba baro, dagani la pentip pajba baka jingpang klam COVID-19 kabalai, ya kabala tip kum ka Omicron variant, kalas dang ban sapriang stet baha po kari, kumta ban yada bat khanglat ika jingpur jong knyang jingpang Omicron, hapo ka district badru hakajala baro kawai, na kalyang in charge district magistrate Bhoi district nongpo, lingba ka kandon an sispa saw si RPC, bat katkum ka regulation 3 jong ka Meghalaya epidemic disease COVID-19 regulations 2020 ula penjeri da ka containment measures habaro ka way ka district nadu ka saw tarik January arpuan tat hadu banda penbena da kumway pan ka jingbu perking Bhoi district kalong kumni harum la penjeri ya ka night curfew kaban sedang nadu kapor shipau baje men miet hadu san baje men step bat hakite ki kenta balakang on sha ai ki kali banyat laj no tang ki kali ki biadai bat ka kot ka khia ki kali kit marbam medical team and official on COVID duty police security and armed forces civil defense and home guards fire and emergency services electricity PHE Municipal Public Distribution System, DIPR, Telecom Press, Petrol Pump, LPG bat kinong tray hakikat lingsuin. Onom sya ban penlong kinu kijing yalang pajba, kijing yatho syong kurim la ay latang san pau persen hapo kut ying, kat ba syabar naka kut ying, open space la ay lat shis pa angut kajing don briu, haringkat kajing but renti yakilat jing yada, katkum balaptha ka jinglej on tap ya ki balaklat kan long tang san phongun la buru e ka jing perking ya kito ki bawan rung sapo ka jella kenthop ya kito ki bala dep pan ai tika pura ki hap pan pen i da ka negative report jong ka RT-PCR test ka bahapo kan nyu puar kenta ha ka COVID screening center ka badon ha ka entry point bat nakabenta ki waypat ki basha test ha entry point kidai ban syong penkerpang niladi tat hadu bandayo ik report. Baro ki kali shimet Bhoi district ki hapan yai odd even number. Ki kali ki ba number ukut ha odd number kin yai ha ka sngining kong kat ba number ubakut ha even number kin yai ha ka sngi baar bat kumta terter. Ki kali jong kinong tray sorkar bat ki bank ki hapan yai de ki pass Henry nakabenta ki waypat kinong tray sorkar, kinong tray haki bank, lani haki private offices, ki bahap ban let banwan na syabar jela, hakaju kasngi, kin lat nga kajing syates, Henry ki day ban longpat ki bala pendap ya kajing ay tika. Ki briw ki ba napo kajela ki bahap ban yat lingba ka Asam, kumju ki kali kitmar ki bahap ban yat lingba ka Meghalaya la penlaj na ka jingsha tes COVID. La kenturu ya baro bakidei ban butrenti ya baro ki lat jingyada kum ka badeng tikna ki mas kham tam haki jaka pajba ka ba penya jinga yalade na ki weipat bat la dalap ye kino ki bomdeng ye ki mas kin hap ha ka jingsha dan kuna. Kani ka an kan trekam nadu menta kublai shibun.